Ka umdi basnyam bat penjasliang. Nohprah Premium Meghalaya. Kubli pi baro ikna sabai pi shak batisi TV bat shaki Khubor hakimat kibat. Nikon shami pasha shaki Khubor nak link binta jom Jylla. Ka seng samla maulai pulun haga khat pratrik Nohprah arajar apusan. Kala sedang ya ka jingrakhe ya ka lungku dap arposnem jong ka seng dag ba pelong ya ki jingale ka be per kabarkun haduk arpulai trik ukelalkot arajar apun rio. Ka dor basnong nong kriem haka khat pratrik Nohprah arajar apusan kalapen ha perda da ka jingrakhe dap nyopsan snem jong ka snong haka jingalang ka balalong ha basketball court jong ka Saint Xavier Secondary School nong kriem nong thamai shillong. Meghalaya Pradesh Congress Committee kalakno ba ka jingwan ra ya ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin da ka BJP ka babat yaw lakam sinshar ha ka sarkar pedeng ka danbet ya ka jingtmu ban penduk no ya ka National Rural Employment Guarantee Scheme balawan ra da ka seng Congress min ba ka dangbat yaw lakam sinshar hapo kari hagisnem ki ba menshwa. Ka jingle ya kejan jong UMLA ka Maukerwat constituency uba renikten ling dot tongkar hadu arkantashte house nem arajar arpho min bau dang bat kum menteri ketnat PHE nadu nakasnong marko jakram hadu hakasnong jashyar banwad ya ketelong hawa rilang na kebenta ka Maukerwat Greater Water Supply Scheme kalalong ka baseso hakaba watla amshim latan shu ya ka na wa rilang na kebenta ka Maukerwat Greater Water Supply Scheme henrei na kini ka jingle ya kejan lalap ya ketelong na kebenta ka sakwang Combined Water Supply Scheme bat menta kini ka projek la tre kampura bat kilai tili kisnong kata hakasnong sakwang pendeng sakwang bat marshallong uba san kupanong trau ubelong General Secretary jong ka sengking atyar Nohprah National Liberation Council balasha ken be an hakakat pratrik Nohprah aja upsan ulapha yo kurwo shikilat Pyrthei Khubor ban kamba hakastep khatsan trik Nohprah arja apusan hakapor kumba shi bejim step kladan kajing Pyrthei ubom IED hakajaka trikam jogat har company hakasnong shimplong ilaka narpo East China Hills ki volunteer jong ki ilaka nongti kila khangan ti sbak ikinhon ki batmu banlay yashim bentalang haka public hearing kabalong hamadan muki hajan lum cherngang kabade ka public hearing na kabenta banshna ya ka karkhana daubilat jong Shri Cement Limited ki patba bagi khot jong ki seng bhalang ba per na rilum jantia ki batmu banlit ka public hearing bala pelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board haka khatkhandai trik Nohprah arza apsan kila shap pakhang bat kimshim layo lat satya ban pinpau ya ka jingprsha manshna ya ka karkhana pinmi daubilat jong Shri Cement Limited hakashnong datstong kiseng bhalang bakanthup ya ka Khasi Students Union East China District haringkat kiwe pat kiseng ki batmu banlit ka jaka pelong ya ka public hearing na ka benta banshna ya ka karkhana daubilat jong Shri Cement Limited kila shap be no tang nashteng nanti haki volunteer jong ka ilaka nongkli kidan baro shispa khat sangut balawan shaka public hearing kabalalong hamaran muki kabadan hajan kasnong lum cherngan bat baro shispa khat sangut kidei kibawan ban a jingkershan ya ka Shri Cement Limited bakan seng ya ka karkhana daubulat hadait stong na preng shispa khat sangut kidan sangut kinongkren man pinsngau ya ka jingkershan ka jongki ya ka Shri Cement kikli nosen sha jong ka hima sora kilasa haka umdum bat kipenpau ya ka jingsngau lengo bahadu mentaru ke Khasi Hills Autonomous District Council kampat shimla aisanat yaw siem ka hima sora ubrang shusha je thmai upa iem maram dors kawai ni kinong shnong jong shnong dait stong kabla sha khang lenti bandit ka public hearing kalapin pau ya ka jing susi bakami ka jing sho yadan ya ma yanya para nong shnong jong ka ilaka nong kli bat kala keno bakani baro ka dei nakadaw ka jing rahaspa kala keno ba kadi ka jingle ka dei ka jingnyau ben bat ken kinong sanshar ilaka ya ka shnong dait stong ki pat ba jong ka shnong dait stong klapen pau ya ka jing susi bat ka jing dukha mesim namar ka jing bam yo lat ban pen pau ya ka jing persha ha ka public hearing bala pelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board ha ka khat khandai trik Nohprah arza apsan halo ka jing terwa jong ka Shri Cement Limited manshna ya ka karkhana ha ka shnong dait stong ka bahap hapok East China District
Kirkhat ber kinong yalam jong Meghalaya Pradesh Congress Committee haka khat khandai Tarik Nohprah araja pesan kila pelong ya ka jingra plakat hakmat ka office trekam jong ka BJP hanong ba Shillong man persya ya ka jingpin kala kerteng ya ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme shaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin lane ka basukhat lengkot rukum ka BB GRAMG Kahinyaw Trump National Youth Front Eastern Zone Ribhoy District kabadap da ka jingsukya halor ka jingja accident kabadang shen jong ki anwat ki kena school ki bapule ha ka umpowen government lower primary school kala pinshna da ka jingker ka ba paka khnang banyada ye ki kena school na ki no ginu jingja ki basngosi Menteri Ramba ke Jylla Konrad Kongkal Sangma ringkat bat Menteri Ketnat Jungok Kai Pyrthei Timothy Dishira kila IT ya ka Jaka Shaka Meghalaya Tourism Development Corporation but hagani ju asni kila IT pan Shaka Umyam Hotels Private Limited but Shaka Umyam Sailing Club bantay ya ka Taj Umyam Resort and Spa harut kepung Umyam bentapan yang phashi Khubor na kelingki benta jongkari Yaka Sustainable Harnessing and Advancement of Nuclear Energy for Transforming India Lanika Shanti Bill Arja Pesan Lamanjur Daka Lok Sabha Baka Raja Sabha Daka Jingtmu Ban Pen Urlong Yaka Jingpenmi Boarding Nuclear Jongkari India House Nam Arjar Sapunyaw National Spokesperson ka BJP Usha Nawaz Hussain Haka Singit Ho Dieng Ula Kentho Yaka Liang Persha Halor ka Jingaki Persha Yaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar but Ajivika Mission Gramin Bill Daka Baong Bakalyang Persha Kam Skotenat na Marba Kadon Kakentian Ra Ka India Kadon Hakalenti Man Poi Shakathong Hakalyang ka Yok Kakot Hakaba Katu Kat Ningut Kinongalam ka BJP Kilapin Scam Bashen Kari Kat Salong Kari Kaba Lai Bat Kaba Kiyo Haka Yok Kakot Haka Pyrthei Hapo Ka Jingalam Jong Menteri Ramba Adu Kari Narendra Modi Selainut kibri kula syakem haki pulit jong ke Kolkata haka singit hodien hado ka jingkeno baki don keti haka jing penjot yaki madan ha Salt Lake Stadium hadien ka jing bitar yaki nong penya tang namar baki pajba kila yo I yo Messi ubami hamadan tang shipom ka jing kriat ka bajur kelasar ha Kylleng ka Jylla Bihar haka baul o uberben ula taplut yaka shnong ka thau haka por mistem wat haka por misngiru ka jinglong jingman ka Maryam ka barat ha sam-sam kala pelong ya ka jingkriat ka bane baroshisi kipat ba kala penkap ni asmam ya ka ka lingsun hagohati ban pediak sumpha yang menteri ramba adu kari Narendra Modi ha ka ba un sapli pat ba ya ka integrated terminal bathmai ha Nohprah Gopinath Bordoloi International Airport ha ka sisajal Menteri Ramba ka Assam Himanta Biswa Sarma haka singi palai uloong ba ka Jylla ka bu ya ka Thong Man Seng ya ki Arpo Santali ki Medical College ki Bantri Kampura hadu usnam aratat lai pho kum shibenta ban pen klan shu ya ka jing a jing sumar haka koi ka khia bat pen mi shu ya ki medical specialist kini paklong Khubor na keleng kiri ke Pyrthei Menteri Ramba adu jong ka Australia Anthony Albanese ulapen mena haka singi palai Baan sa thaw ya ka National Firearm Buyback Scheme. Lani ka scheme baka sorkar kan thiet biang ya ki suloi hakari barok kawai. Khnang man penduna ya ka jingbu suloi da ki riopat ba. Hadien ka jingsha sinret kuli ki pat ba jiu habon di beach. Ka Bangladesh Nationalist Party ha ka singit hodien kala penramjur ya ki kam thombor ya ki shlam trikam jogilat pathai Khubor. Bat ya ki nong tho Khubor da ka bakhot ya ki kum ki nong shun jong kari Bangladesh. Haka wei pat ka kam thambor ka bapin kurmar jingmut persha yaki ritpat hakari Bangladesh wei samla Hindu la sha penyam ha Bhaluka upazila jongka Mymensingh district haloka jingkeno baula Punjab buram yakanyam Islam ongkilat pathai Khubor jong ni kathai ka Kremlin kalamaham ba ka jingkrup yaki mar ki mata jongka Russia kan no klem jingpen shitam yaki beron keti bat ka Russia kan penun kamya barok kilat kinti ki bala ban penshitam yaki ongkilat pathai Khubor jong kathai hakasing palai Chung Dong Yong badai menteri jong ka South Korea uloong haka singtho dieng bakatanat katmu ban shim ya ka benta bahakman hakaban bu yaki policy trekam chaka North Korea Tikitu kilong Khubor hakimat kman mentasi Kublai